Kane dei ka project ba thymmai jong Cristiano Ronaldo. Paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel jong ngi. Bad kyrpad ruh ïa phi ba phin sngewbha ban subscribe ïa ka channel bad kumjuh share bad like ïa ki videos ki jong ngi. Te kane ka video ngin ïa ïohi ïa kane ka project ba thymmai jong Cristiano Ronaldo. Ki khubor ki la ong ba u Cristiano Ronaldo ha ryngkat bad ki lok jong u ki la ïa rai ban trei ne ban ïa trei lang da kane ka jingïatrei. Kata ba ka long ba kin pynmih ïa kawei ka YouTube channel kaba ki ai kyrteng ka UR Cristiano. Kata ka mut ba ka jingïatrei lang jong kine ki ar ha kane ka YouTube channel. Te ka long kaba pynkyndit sha ki briew baroh ha kaba tang hapoh jong ka 24 kynta ka la kot sha ki 10 million lane tang ha ka 1 kynta ka la cross ïa ka 1 million. Te kane dei ka YouTube channel jong Cristiano Ronaldo ba u la sdang ban trei mynta ki sngi. Te paralok, kumno phi don ban ong halor kane ka project ba thymmai jong Cristiano Ronaldo lane kata ka YouTube channel ka jong u? Hato phin long kita ki nongkyrshan ki jong u? Kane ruh ka dei ka jingïoh pdiang jong Ronaldo na ka YouTube kaba u la ïa pdiang ïa kane ka diamond button bad u la ïa celebrate ïa kane ha ryngkat lem bad ka ïing ka sem ka jong u. Paralok, tang katne kane ka video, khublei shibun.